Ka jingjia dangshen ka bajia campus jong ke skol ba nehu minhakan riu terik ukila lingkot arajar arpun riu hakaba we usamla ubalatip kerteng kum ubi pul inki na ribohai ubatri kum u security guard hapo katega skol balakilon yap hakatega jaka klem datip ya kadaw batikna hakaba nakaliang ki bahayeng jong uru kiladep ban ujor da ka ejahar hamaulai police station ha kejingkren bat USP jong ke East Khasi Hills uba Vivek Siem min ha ka khat arterik ukela lingkot arajar arpun rio uba na kaliang ki pulit ru kindang ap ya ka report jong ke postmortem na ribhoi bat ru la ong ba na kaliang ki pulit ya minta kidang register ha ka unnatural death case nalor kata ulo ong badai anda kila yo ek jingshisha kila shim ya karai la da kim register ni em kum ga murder case Kini beda jing up to people inghi kabaja Dutrik new stemmat mai kabaja report new sting te ngi yo jikte hadian katuganis ni na ribhai pat neki bayang basam te kilawan ai ka fire ke char mulai police station te ngi ngam ya ka postmortem bakan wan na ribhai but how to report ka token na kabaja ni hu ni dang token te tak ada ngin lah yo ka jing shisha mentang la register ya mentah hi la register ka unnatural death case but hadian bagi la yo ka jing shai halor ka jing token ka ba ni dang le na mo control outpost ti hadian kata hi ni sa rai ban register na am ya kani ka murder case yo ka ti ka accidental ru ni ham pen tikna di hadu na yo jing shai ni sa nang ban shim ya karai ke karai ban shim sama postmortem kile anong po civil hospital Kasimpor ni pa yo kai pot ni la pan ni la thoi shu SPD bai ban ai tu ka kai pot jong ka postmortem di hari kata ni la khan tip shai ban hari mi la dab ji to ket ru ha ni hu ke ek baje ha tu khmiet ka ba ka ju trek security guard